Ka Joint Action Committee jong ki khun ki hajar ka hima soyong ha ka sngi balang ki lalik ban IT ya ka dorkas ka bapin kin mau dawa wengno ya ulengdo ka hima soyong u bashem phang thaba halor ka jingkno ba ula chu sensha don bor marway pat penon kam bekla ya ka platengka jong ka hima ha ka ni ka sngi ki nongelam ke JAC ki klem yo ban ya kendu markmat ya UCEM bat ki shu IT ya ka dorkas ha ka office tre kam jong u ha bakren shekinong tho kubor hadin jong ka ni uba Morning Star chabong ubadi u Sherman ule thu ba ka jingdawa ban wengno ya u bashem phang thaba kum ulengdo ka hima soyong kade halor ka nongrim ba ula punan kam bekla ya ka platingka jong ka hima bat ka jing IT sop jong u ya ka nongwa mautamur sha ka hima jirang bat ya thu ba ka ni ka jingdawa ka de na du usnem araja khat khandai henry ka district council hadu menta manne ka klem la ban le ai Kaba nakaliang ka Joint Action Committee kikun ki hajar hima soyong hadin balai i ya kajing traitorti kajing net furmur jong u basam phang thaba ulengdo hima soyong nakaliang jongi ngilepan ya kata trikam banlap hakano rukom ulengdo soyong trikam rei lengba ka RTI bangilap kolong ba ulengdo soyong utrikam klem gerti trikam nakata kadaw nakapor jupen huri hura ya kasnong katau jupen huri hura ya ki kun ki hajar hapo ka hima soyong kata kadai kawai kajing tray turmur kajing u sa kawai pat habai dei baka jing penenkam bakla ya ka platengka jongka hima hakaba ya ka platengka jongka hima la su penlong kapung khwai jong une u lengdo uba menta na kata kadau na kaliang jongi hadin bangilo i kito ki ibrat khwat kajing huri hura jongka hima bat kajing penenkam bakla ya ka platengka jong pisa ya ka plahi tengka jong hima ngila dawa haka sitarik banai ba khat ar haja khat wei ilawan hangne bandawa nusul badai ban wengno mador ya ubah sempang thaba anaka kamnang do soyong kane kajing dawa kal dai duduk sama aja kendai nadu bang ilap ba kajing IT sop jong ba sempang thaba ya katai ka nongwa matumur ke badai ka wei ni kisnat hima jong hima soyong kal IT sop caka po ka hima jirang klam dodon kajing tip apo ke hima klam dodon kajing ya penbet apo ke hima ulah IT sop ya tai jaka nang takadau kane kajing dawa kadai ka jing dawa ka bala nadu usne marja kendai jadi hadu menta mende na kaliang ka district council kam sem palale ai lor ni kajing dawa jongi kane ka pausai ka jingle jong district council ka pausai baka insult ya kane ka the United Khasi Gentle Hill Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman balai ya kane ka an kini ki MDC ki bamenswa ki thau krang ya kane ka an ban ya baik ya nanti ka sencar khadar hapo ka kane ka jela ka jongi hane po ka ri khasi gentia jongi handai kalong ba susi pat ka isi hapo ka jingelam jong ba titos bat hapo ka jingelam jong u ba jambor badai incha si ilaka yi ba hajaka ban penteri kam ya ka ak ban wara ya ka jing ya bet ya nanti ya ka rum cicar kadar ki penlek kam kai ban ya ka ak kadai ka big insult ya ka ak na kata kadaw ngidawa gila adep aipor ya ka diskusil baka dai ban weng no mardor halor kini ka jingle turmur jong ba sempang thapa handai hadu menta na kaliang ka diskusil kampal ai kampan siam na aju ba bro nakaliang jongka nakaliang usi am sangi nakata kada ngi iba ka jingle jong kadai ka sutil kadai sisa ka insult ya ka sencar trai minute kadai ka insult wat ya kadai ka akro ka ba ki MC ba menchua ka thau da pantan be ka sisa kada haka jing sisa haka sitarik banai bakat ar jakat wei nakaliang ka JSC ngilap aipor hapo exposing ban weng no yu ba sempang namar ba kadai ka jing dewa ka bala dus na majak kendai bat kadai ru kajing dawa ka balang genuine ha ka ba kajing turmur kajing le torti berki ki bagi bata andai ngila aipor po exposui andai hadu mentaru hadu mentakasni bangiwan hangne ban panjing pensya ya u nyem siam layo ka ru ka jubab na kaliang jong ka disusil bat mentakasni hajing sya ngila da pun mencisni yo ba titos ban ya kendu mentakasni andai ka basusi kalong ba haul ngiwan hangne menta don ya ini po okes kane kadai ka gi ba kadai ka jingle sting jong ba titos kum u dong yalam jong ukli sencar jong kene ka sil bat ka jingle jong ba titos bat ka jingle jong ba jombor ban bat bosa ya u lengdo jong hima soyong ka pau sai ba kane kadai ka jing bombet jong ki ban long kita kinong yalam le bombet jong ki ban long UCM le bombet jong ki ban long extreme member ber in charge ilaka